Ngai ku boleh pi parok ki bapet ini video mentah. U boleh nang karku pi, u boleh nang ai bor pi ka ba pinang la ban ya sprang ban skri u khamba ban le ka mon ga jung. La don pedang jepi mentah ki pedang syuha ha ka pop ki bapet ini video. Ngakwa ai ka ban ai men sem pi ngakwa ai ka ban pen i pi ne ka ni ka khin ka jong boleh. La don pedang jepi ki pedang hap syuha ha ka pop. Pila skri u trai Rementa pila paiden namar pila ha ba kapop. Let's say pimpat IT la ga jong jim hujus kres rementa pi ha ba kapop pirang syuha ba kapop bat pi sngo. Ba kata ga jing perem ka khya palat kala penrem pi kala ban khya pi. La don ne pedang pi ba ki ba kum kita ngakwa ai ban pule kat to kat ni ki khot bible namta jong pi ki prog bisinga. Ba ga ktin ga jong ble ka ong. La rangi pule nang kong yonis kalonong man kong kết khót cả ba khen đai ông cái thiên cái rộng lệ là đang nghi pla nghi pop jungi ulong bayai ne bar bohok ban map no ya kita nghi pop jungi ban pen khoi yangi naga bom hok baro là don nap dang chupi ki berang chu ha ba kapom pisngo ba om don jing map so pisngo ba kala kut ka jing im chupi pisngo ba phimla so ban ya chaprang pisngo ba ba pin im na taga jim bat kani ka parthai ba phim shikri sho ublei pisingo ba phim kwa sho ban le jing sing pisingo ba phim kwa sho ban duai pisingo ba phim kwa sho ban roi phim kwa sho ban le lang bat ki parok chupi ki ba shikri otrai nga kwa ga ban ong pi ki pro jinga ka ktin ga jomble hang ne ko ong ba larangi phla yagi pop jongi ulong bayai ne bar bo hok ban ma ban pun khoi jangai pi na ga jing bom hok baro ong ka ktin ga jomble la dah gani kisngi pisingo ba philong phimla suban ya sprang pisingo ba phimla suban pule ka tin jomle pisingo ba phimla suban doi pisingo ba phim kwa suban ban le jing sing phim kwa ban le phim kwa ban don bat ki parlok na kwa ban oi phi pule jinga don ge jingma la da phi phla jisu long ba yai ne ba bo hok ban ma ban pen khoi jangai phi baro na ke pop jingi ka bangidang shuhab pulu jinga ka badang shuhab Pai siu Jesus Christ daga donut baro pla hu Jesus Christ ki pop jong pi ka snam Jesus Christ ka don ni bor bat pun khoi phari pi na ki pop ka jong pi ki pro sia u jisu kwa ba pin nyai sa to ka jaka ba pidon ha to ka jing sha pan rem ha to ka jing sngo jong pi ki bru re u jisu kwa ba pin mi no to ka jaka ba pin mi no to ka jaka la da pi pule kisti siginong korin Lara pipule ki sti ka baar sekinong korin kalnong ka banriu ka ktin ka jomble ka ong hani ka khot ka khat nyeu khat phra ka ktin ka jomble ka ong na bakum ta tu ye mi no phi na pedeng jongki batu pania khlat no yerade phi ong utrai batu wat kta sho ye ka bom khoi te nga ngan pediang ye phi halade bat ngan long ukpa ye phi ma phi ru phin long ki khon chingrang bat ki khon kan the yanga ong utrai bron bor baro Kini kedai ka ktin ka jong boleh ka ba khot yang ai pi la da pi dang shu ha ba ka pop ki polo ebsinga pai chu Jesus da ka don baro bat mi no na pedang kata ka pop ka ba pi ham mi no ong ka ktin ka jong boleh mi no na ta ka jing sngo jong pi ki beru na ta ka jing penrem mi no na kata ka polo ebsinga bat pan ye khlat no iladi na kata ka pop ka ba pi ham pan ye khlat no iladi na kata ka jing sngo ka ba pi don Bat ong ka ktin jule wat kata syo ya kata ka bom khoi tela da phile kumta ong ka ktin ka jomle u jisu un pediang ngai pi halade bat un khot yang ngai pi ki khun bat ngiro ngin khot u kpa u jonga u jong pi ka no go basngau tanat habangi pule ka ktin ka jomle ka ba khot yang ngai pi bangin mi no na ta ka jaka bangin mi no na ta ka pop ka bangin mi no na ta ka jing sngo bangin mi no na ta ka jipenrem bangin mi na ki ke baro andre bangin pai su Jesus Christ Bat ujisu un pediang ngai pi ki pro usinga unum kan tai ngai pi dalele larangi mi hani ke singi na ka to ka pop ka ba pi dang shuhab lara pi mi hani ke si pro usinga don ge jima ki pro usinga don ge jima ujisu ula ban ma pi compare ka pop ka ba kumnu ka ba pi hab manta compare ke jing singo ka ba kumnu pi singo manta mi no na ka to ka pop wat ngap wat ka ngoi ka to ka jing singo jong pi
tu ke jing singau ke dega men sim boman ke dega bor jing dom ke ba persiang ban telep epi ha ke ba pinom yai shaprang han rei la de pi pai su just kres la de pi puli ke dega ketin ke jomble don ke jing map ke pro bijinga ke ketin ke jomble ke long ke ba don bor don ke jing map ke ketin ke jomble kala kren shai la dengi plai ke pop jing ulong bala ban map dingi bat ban pen khoi ngai pi ke jing bom hok baro bala dengi kut jimut ban mi no na ta ka pop jisu un pedang ngai pi seladi un khot yang ngai pi gi khon ong ke ketin ke jomble un khot yang ngai pi gi khon ke jong la dengi puli nagani ke juk ke ketin ke jomble sam lai poar ke ketin ke jomble hang ni ko ong nadu khot ke ban kong hadu ke basan suk uta ubalio map no ya ke jing palat jong ubalio telep no lin ya ki pop jong suk uta ubriu ba utrai umneu shu ya ke jing bom hok hau bat ubah ha ka men sim jong omdon ke jing syukur kat ba nala sngap jar ki sieng jonga kilaman temen naga jing kerhu jonga barok sisngi namar snyasngi ke keti jome kala khya halor jonga ya ga jing sngem jonga la penkala kumba da ga jing rang rengkhyang ke liur kat khot ka basan sngap ha genit khot basan ngala phla yala ka pop hame usem David wong ngala phla yala ka pop hame bat yala ga jing bom hok jonga ngam siam la bure ngala ong ngan phla yala ki jing palat hau trai te me la map ya ki jing bom hok ka pop jonga pia sngau ni em usem David hang ni ong ngala phla lut ki pop jonga baro hame ngam siam la bure bat me la map ki pop jonga me la map ki jing bom hok jonga me la map ki jing bom hok jonga baro kini gede ga ketin ga jomble ki pro bsia la da pidang syuhab na kapop pai syu Jesus Christ ga donut baro pan map no Jesus Christ hagani gi sngi ujisu un map ipi wat ngap syu wat ko ngo syu to ga jing sngo jong pi haga to ga jing pedrem ki pro bsia pai syu jisu ko bo sim David upai pralut ho Jesus Christ ya makmat ujisu ya makmat ujisu pinyo ga jing map daga senam Jesus Christ ki pro bisia don gi jingma pa senam Jesus Christ compare ka pop ka ba kumno ka ba phile compare ka jing singo ka ba kumno ka ba phi singo don gi jingma ki pro bisia don gi jingma ha senam Jesus Christ isia lanong ba san ga sa pholai ket khot ka ba ar phosan isia sa pholai ar phosan nga mangahi nalong uta ba pendam no ya ke jingir kang jongme naga benta yala dehi bat nganom kan mau ya ki pop jongme pia sngau ni em ublai ong nga mangahi ngalong uta obat pendam no ke jingir kang jongme barok bumut ya ki khon Israel kemut ya ngai phi ula pendam no kita ki jingir kang jonga phi barok bat unom kan mau shu ki pop jonga phi kabadon kam ni ngai phi ki pelok bisinga kalong begin singau thu ba ujisu ula ban map ngai pi ka padon kam ngai pi begin singo thu ba don ke jing map darangi pai si Jesus Christ ga donut baro kidon sibon kibru hageni gisngi habaki hap no ha pop kim singo tanat shu ban skriu tra kim singo tanat shu ban puli ban duai ban lek bat kibru ki jong blai bat kata baro ka de jing ka de bor jing dom ka bat telep ya kini kibru ka de jing penrem na kini ge sem baman ada ke ketin ke jomble ka ong baladangi phla ulong bala ban map baladangi pai daga donor baro larangi kut jumut ban mi no na kita baro ujisu un pedang ngai pi bat unom kan mau shu ki pop junga spi ki pro bsia larangi pai he ni ke singi daga donor baro shu Jesus Christ ujisu un map e pi ki pro bsia ujisu un pan khoi e pi un pan dap e pi rum sim khoi bat pinyai chiprang ban skriu trai pinyai chiprang daga bor um sim khoi daga ding mun sim khoi pinya lap ro ke gospel ya ke gospel ko ki pro bsia la don pedang spi ki mentang ba page ni video pilong kumta pidang chuha ba ka pom nga kwa ban oi pi pro sia mi no no to ka pom phla gi pom chpi Jesus Christ wat bure phla lut ya ma khmat u Jisu un map pi ka snam Jesus ko don ni ka bor bat unam kan mau da un map ki pro sia haba umap unam kan mau shu ong ga ktin ke jong play share ni video shi pro pe George pi
Bat ai baga ni ka tin ka jumle kan yo ban ngam ka ji mu jong pi ka lo bi singa mi no no to ka jaka phai no Jesus Christ ka don baro Jesus ka ni ka si ukwa ban ma pi Jesus ka ni ka si ukwa ban palong thamai no pi ublen ka khu ngini doai la don pedang pi menta ki ba pe ini video kat ba pi dang pe ini video ka don ka jing kata haga don no ra ka sim jong pi kat pi dang dang sngap en ko bor ka jong ble ka don ka jing treu men sim ko ka don no ka sim jong pi let se don pedang pi la ha ba ka pop ban menta pi la sa ha to ka pop phim kwa shu ban le ban skriu trai doai ka ni ka singi doai ra ki ti jong pi doai Jesus Christ IT Jesus Christ doai rangkat ban nga ni ka por bom ta ngai ngoi me abale ha ni ka si ka bom ta mar ni ka por ka ba kodor ha ka bangayo man pesngau ye ni ku por ka jome ha ni gibriu ku jimi tra Jesus ngai ngoi me tra na mar ni ka ku por ble jimi ka ba yai khot ni trai compare trai la dang dang shu ha ba ka pop ka tin jimi trai ka ong ba la dang ni phla melong ba hok bat ba yai ne ban map no ngi bal la dang ku jimut ah ni ka si ban min on ni ka pop trai memen pediang ngi selade hi atra Jesus bat minum kan mau syuk kin tra Jesus ong ka tin ki jimi trai la dang ni phla la dang ni phai de ka don no baro tra Jesus Terangnya doai able tra Jesus nam ta kini gi briu jimi tra Jesus let se don plan gi tra gi ba sha te sha ko men ka pop trai kila kim kwa shu ban screen terangnya doai able trai na do kani ga sni trai ang ngej able trai mela ma mela saj lu ki de ka snam ba don bor jimi Jesus mela pan khoi lu ki trai terangnya doai men pendap ki do men sem ko jimi Jesus bakin yeng no daga jaka ka pakidon bakin nyai na sprang trai ban screen ban le ka mon jimi ban pen sngo bahai me tra Jesus haga bakin om ngap shu bakin om ko ngo shu haga jing sngo haga jing penrem able trai re bakin yang dengan jaka ka pakidon bakin yai sprang trai bat men pendon kam ki trai nam ta ga gospel nam ta ga burom jmi trai Jesus tranga aingo mi trai na marga ga por na marga ga sni trai na marga khubor ka ba me keren bat na mar me sngo gi jing duai ka Jesus ngodwai amen.